Mynta ngan ïathuh ïa kawei ka khana shaphang uwei u nongkhrong. Ha kawei ka station rel ha sor, la don uwei u briew uba im da kaba khrong. U shong ha katei ka jaka bad pan na ki nongleit nongwan kiba rung bad kiba mih na ki rel. Ha kawei ka sngi katba u dang pan, u la ïohi ïa uwei u briew uba jrong bad uba riam bha. U nongkhrong u pyrkhat ha la ka mynsiem, une u briew tharai u dei uba riewspah bha. Lada ngan pan na u, un ai shisha ka jingïarap ïa nga. U la jan sha uta u briew bad pan na u. U briew uba jrong u la kylli, phi ju pan man la ka sngi, hynrei phi ju ai ei ei sha kiwei pat? U nongkhrong u jubab, nga long tang u briew uba khrong. Barabor nga im da kaba pan. Namar ngam don ei ei ban ai, kumno ngan lah ban ai ei ei sha kiwei pat? Uta u briew u ong, lada phi ym lah ban ai ei ei, phi ruh phim don hok ban pan. Nga long u nongkhaïi bad nga ngeit ha ka rukom ban ai bad shim. Lada phi don ei ei ban ai, nga ruh ngan ai ei ei ïa phi. Hadien kata u la rung shapoh ka rel bad leit noh. U briew uba khrong u shong bad pyrkhat bha ïa ki kyntien jong uta u briew. Ki la ktah ïa ka dohnud jong u. U pyrkhat, tharai ba ngam ïoh pisa kham bun ka dei namar ba ngam ju ai ei ei sha kiwei. Hynrei nga long tang u nongkhrong, kumno ngan lah ban ai ei ei sha kiwei? Hadien katto katne por u la pyrkhat bad u la rai ba naduh mynta ka sngi, la don mano mano ba ai ïa nga, nga ruh ngan ai ei ei ïa ki. Hynrei kane ka jingpyrkhat ka la buh jingeh ïa u. Kumno ngan lah? Hadien ar sngi u la pyrkhat, u khlem ïoh jubab. Ha ka sngi kaba lai, katba u dang shong ha station, u la ïohi ïa ki syntiew kiba buh hajan ka jaka rel. Ka jingpyrkhat ba thymmai ka wan ha ka jingmut ka jong u. Balei ngam ai syntiew sha ki briew kiba ai pisa ïa nga? U la sngewtynnat ïa kata ka jingmut bad u la lum katto katne ki syntiew. Bad ha katei ka sngi u ai syntiew sha baroh kiba ai pisa ïa u. Ki briew ki sngewkmen bad ai khublei ïa u bad ki buh ïa ki syntiew da ka jingkmen. Nangne shakhmat man la ka step u lum syntiew bad ai sha kiba ai jingïarap ïa u. U shem ba katba u ai syntiew kham bun ki briew ki ai pisa ïa u, hynrei lada khlem syntiew kham duna kiba ai. Ha kawei ka sngi katba u dang khrong u la ïohi biang ïa uta u briew uba jrong uba pynshlur ïa u. U la leit noh mar mar bad ong, mynta nga don ei ei ban ai ïa phi. Sngewbha ai jingïarap ïa nga bad ngan siew kylliang ïa phi da ki syntiew. Uta u briew u la rkhie bad u ai pisa ïa u. Bad u shim ïa ki syntiew u ong, sngewtynnat shisha. To mynta phi la long u nongkhaïi kum ma nga. Uta u briew u la shim ïa ki syntiew bad u la leit noh. Sa shisien kine ki kyntien ki la pynkhih ïa ka mynsiem jong u nongkhrong. U la shem ka shabi ban pynkylla ïa ka jingim ka don ha ka kti jong nga. U mih noh na ka rel bad u peit sha bneng bad u pyrta, ngan ym long shuh u nongkhrong, nga long u nongkhaïi mynta. Nga lah ban long u briew uba riewspah ha kawei ka sngi. Ki briew kiba ïohi ïa u ki pyrkhat ba u la kylla beit, hynrei u nongkhrong u la kut jingmut ban kylla. Hadien 6 bnai ha kajuh ka jaka rel arngut ki briew kiba riam bha ki ïaleit da ka rel. Uwei u ïohi ïa uwei pat bad u ai khublei kti ïa u bad u ong, phi ithuh ïa nga? U briew ba nyngkong u la kylli. Uwei pat u ong, em, ngim ju ïakynduh mynshuwa. U briew uba nyngkong u la rkhie bad ong, Ngi la ïakynduh, ym dei tang shisien, hynrei la arsien. Phi kynmaw ïa u nongkhrong uba pan pisa na phi, ha ka sien kaba ar phi la shim syntiew na u. U briew uba ar u la kyndit bad u ong, O hooid, nga la kynmaw mynta ba ha kato ka sngi nga la kyntait ban ai pisa ïa phi, bad ha ka sien kaba ar nga la thied syntiew na phi. Hynrei mynta phi la riam bha kumne, phi trei aïu mynta? U briew ba nyngkong u la jubab, Hooid, nga dei u nongkhrong, hynrei mynta nga long u nongkhaïi syntiew uba jop. Mynta nga dang mut ban leit sha kawei pat ka nongbah na ka bynta ka kam. U la bteng ban ïathuh, Phi la hikai ïa nga ïa ka kyndon ba kongsan tam ha ka jingim jong nga. Ngin ïoh tang lada ngi ai. Kane ka kyntien jong phi ka la pynkylla ïa ka jingim jong nga. Nga sngewthuh ba ngam dei tang u nongkhrong, nga long u nongkhaïi, hynrei ngam shym la ïohi ïa lade kumta. Ki briew kim ai pisa shuh ïa nga, hynrei ki siew ïa ki syntiew ba nga ai ha ki. Nga pyndonkam ïa ka pisa kaba nga kamai ban thied syntiew kham bun, bad nga la kylla long u nongkhaïi mynta. Bad mynta nga pynïaid ïa ka kam die syntiew kaba heh bha. Khublei shibun ïa ka kyntien bad ka jingsneng kaba phi la hikai ïa nga. Baroh arngut ki la ïaphuh samrkhie bad ki la bteng ïa ka jingleit ka jong ki. Ka khana ka hikai ïa ngi ïa ka jinglong bakhraw jong ka jingpyrkhat ïa lade bad ka aiñ pyrthei jong ka jingai bad ka jingpdiang. Barabor ngi ju khanglad ïa lade da ka jingngeit ba ngim lah ne ngin ym ïoh ïa ka jingjop. Kumjuh kum u briew ba wan ban khrong, uba pyrkhat tang ïa lade kum u nongkhrong, hynrei ka jingkylla kaba shisha ka sdang na ka jingkylla ha ka rukom pyrkhat pyrdaiñ. Haba ngi pynkylla ïa ka jingmut jong ngi, ngim dei than tang ban shu shim na kiwei, hynrei ngi dei ban don kata ka mynsiem ban ai sha kiwei ruh. La ka long lyngba ka jingpyrshang kaba bha ne ka jingai jingmut, ngi plie lad ban kiew shaphrang bad ban roi ban san ha ka jingpyrkhat kaba ïar. Shuh shuh ka jingjop ka shong ha ka rukom kaba ngi peit ïa lade. Lada ngi peit ïa lade kum kiba rit lane ki bym don jingmut, kiwei ruh kin peit ïa ngi kumjuh. Hynrei lada ngi ngeit ha la ka sap lane ka jinglah lajong bad mih ban leh ei ei halor kata, ka pyrthei ruh kan ai jubab halor ka rukom kaba bha. Ha ka jingim jong u, na u nongkhrong sha u nongkhaïi uba jop. Kane ka pynkynmaw ïa ngi ba ym don ka jingthrang kaba heh palat ne ka jingshah shitom kaba khlem ka jingkyrmen. Lada ngi nud ban pyrkhat da kawei ka rukom bad ban leh da ka jingshlur bad ban ngeit ha ka bor jong ngi ban kiew, ngi lah ban khynjoh shano shano bad sha kaei kaei kaba ngi mut. Lada phi sngewtynnat ïa kane ka channel ka jong nga, wat nym klet ban ai ka jingkyrshan ka jong phi ïa nga da kaba like bad share bad subscribe, khnang ba ngan ïoh mynsiem shuh shuh ban shna kum kine ki khana. Lada phi don kino kino ki jingmut, sngewbha pynpaw ha ka comment section, nga angnud ban ïohi. Khublei shibun.